Hakakat lai terik urempang arajar arpun rio uba kronding nong besap ubade uwei na kiriu rangba nasen lai ular Riboy district ula pa Jingthoh syaka chairperson jaga Meghalaya State Women's Commission ringkat ki Jingthoh bare ban sim kendon pensitam lani suo motor action persya yau Bahdeng Dohtdong barba Ktung channel namar ke jingpen sapriang yaki Ktien po bat ki Ktien Khlem-Akor. Kat kum ke Jingthoh uba kronding ula ong baga jing pelat yaka video bakren berngam uba deng Dohtdong yaki MLA kata banlek Khlem-Akor yaki kadai ke jing siap tieng na ke benta ki long kemi ha imlang salang. Ula ong bahagate ke link video uba deng Dohtdong ula kren Khlem-Akor ki bolong po haduk kata-kata ha kaba ula maham banlek po yaki MLA bat ki riu simet. Uba kronding ula dawa baka commission kan penlong Jingthoh kit yau Bahdeng Dohtdong namar ke jingkran Khlem-Akor jong u yaki ba penyat yaka ba Ktung channel ka ba pelat yaka video bat kumju ban weng no yaka. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yakamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej yaka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.